Wat hapdeng ka jingnoh jong ka karta ïa une u paid dkhar. Ba la ong ba ka kyrteng jong une u paid dkhar u dei u Vijay Pal Singh uba la 98 snem ka rta. Um shym la shong ha ïing lane um shym la shong thait, hynrei u trei beit ïa kata ka kam jong u ban die shana hapoh ki lynti syngkien hapoh kata ka jylla Uttar Pradesh. Ba la ong ïa kane ka video la ïoh ring da utei uwei u briew ba wan thied shana na une u paid. Ba la pyllait hapoh ka Twitter account ka jong u bad kane ka video ka la saphriang ha ka liang sawdong jong ka ri India. Bad la ong ruh ba hadien ba ka sorkar Uttar Pradesh ka la ïohi ïa kane ka video, ka la khot ïa une u paid bad ka la ai ïa ka song pisa kaba 11,000 ha ryngkat ki jaiñ sem diengduh bad kumjuh ruh ka ration card. Bad ka sorkar Uttar Pradesh ruh ka la ai jingïaroh bad ka la ai khublei shi katai eh ïa une u paid. Bad lehse don na pdeng jong phi ba kham sngewthuh Hindi bad sngap halor ka jingkren jong kine ki arngut. Une u paid u la jubab ba kata ka kam kaba u leh, ym ba u leh na bynta ka longïing jong u, hynrei u leh na bynta shimet, khnang ba un lah ban ïoh ka met kaba koit ba khiah. Bad ka jingshisha, u khun jong u ba sah shapoh Delhi man u bnai u pyndap pisa lane u pynbiang ïa ka ïing jong utei u paid. कितनी उम्र हो गई दादा आपके? 98। 98। आपके घर में और कौन है इनका? बहुत लंबा परिवार है। अच्छा दादा, आपके साथ कोई लड़का वड़का? परदेश में है सब। अच्छा। जिनके साथ है यही। हाँ दादा। वो तो सब लड़का बच्चा है परदेश में। अच्छा, अच्छा। दिल्ली में। अच्छा। बाकी और तो हाँ, जो परिवार हो। अच्छा। तो आप अब काहे लिए इतनी उम्र में परेशान हो? यह तो मुश्किल है। एक साल से बैठा है, आज 5 दिन है लगा। अच्छा। सब जकड़ा हम, जकड़ा हम। बाबा, एक पक्के बनाओ। बाबा। हर रोज सवेरे से 12 बजे। हाँ, हाँ। सांस। हाँ, ये तो है दादा, सांस तो सही। बाबा, एक चना बनाओ।